kumnepat hakan ga kelmat ginyo ya kan ga jing yaslok ke devotion ke balengkot kum ka kubor ke bang nyakran nagaktin ke jong blay haipor balengkot bat phi gi badan ki yeng ki sam ki jaka ba fer phi opai dan bagan ka channel jonga good news tv jonga KJP snat samgi wer pi po khndiap bal ngangai bo bleng kor khu pi nama kaktin jo blek ong bakak blek ong bakak tin jo kan umpai thali kan pendap il ga jo benta ngiya phai cha ka sam ga bakhan dai phuwei kadi ka wei na ka sam ka bas ko tanat palat ka bakran ba ublei ulong ka jakari jongi ublei ulong ka jakari ka jongi utau ba syong ha ka jakabari jong ubak li tame unyo ya ini apo ka jingka jong uboron bor baro ngan ong safang utrai ulong ka jakari jonga bar ka kut jonga ublei jonga hau banga syania ngakot ya ini ga ka por yangi ibe pibai ki banget ni ki banget kini di kaktin ki jong ublei kaktin ublei ka karanya baro kam kren te ukristan ka karanya baro benri persai nama ublei wi padingi badon kum ki breu ngidon ya kata ka jinglong ki bengis ko ba ublei jungai nangi teng yang ublei jungai nanga le ublei udai tau Emmanuel God with us ublei lambat ngi kabenta ka beningkong nakane ka jing puli jonga hane ka por kabau tau ba syong ha ka jakabari jong ubah kali tame unyo ya ini apa ka jingka jong boron bor bor nganong sepang utrai ulong ka jakari jonga bar ka kut jonga ublei jonga hau banga syania kabengkong kolong kan mawi ka wei God is your safe place ublei ulong ka jakari kabakodor yang apa dia pi ngamat yel dia ka jingyal ti jonga bu utrai nero bu utrai uwan ban syam jonga ngaskutu ngalong kumni ke mangalong ayat mentala palat lai punyo lai frasdem hakabau trai lai alam ngamlong perfect ngamdi ubre bolong bobiang ngadap si bon ke jing tuna ke jembakala ndri ngalap yang ni kawai bau blai ulong ke jakari jonga ngamnan kam menyatu ke jerong tan palobi uji sulong mau siang kekut ke bas kem ke jonga ba jong pi ublei ulong kata jaka a place where you can trust and find safety kabenta kabar hakan ni jing pulih ke perkan mau yang iba ngimdai bandan ke jing syapting ke jing im cengi nama balai bau ublei ulong ke jakari mau siang berkakut baskam cengi ke jing syapting kamdai bandan nama hakaktin jo blek siti bin kong Yohanes kalong bal saud kat pra ka ongkom ni amdan ka jing syapting hak jing it hende ka jing it bajanai ka syap na sabar ya ka jing syapting nama ka jing syapting kadon ka jing pencitam te utau ba syapting syam la panjanai no yu hak jing it lalu gila mat ya ka jing it jong blai ka jing syapting ka pet cha jing nga syam ya di barki polok jonga ki be dan lamat nga ka bay tre kam gi ekran ni kan gi slok baki jingit ka shop no sabarken ya ka jing shop tim paro bit ka ktin jom lek pangkan mau yangi ya kini gi sha balam bakan ga sam ra fi pule ni sam ro ngong tar haduk ka bakhat nriu ka karan bun ke ka jing long faithful ke jong blai yangi kalong ka stiba ya ka jing im ka jangi God's faithfulness is your chill ka jing long faithful ka jong blai kalong ka sti yangi ka khot ka basaw kong untap ya me dalagi snare barapo ki top yang jong me menyori irade ka jing si sya jong kalong ka sti bar ka tiba palobi kata kadai ki jing long ka jong blai yangi
Kata ka nature ka jinglong jong blay yungi ba ulong ka sti ya ka jingim jungi. Kibamat kisngau to. Ngakan mau ya kan 2001 kabagi ang 9/11 kajing ja jaga Wall Street Center ngakan mau sa adum ta kam mau am tuklan bat ka wei ka kolom ka bangi awan puli hadin ka ba asgi lesgi ya kajing pen kalam ya ka Wall Street Center ngalap highway jing thoi kolom bangalap ban puli kata bagadan ka ke samlas rangba kadi ka born again Christian ka batrai haka wei ni ki building jaga Wall Street Center karon sispa skombala bagani samla hadin bakal akhre kala khrum na dong sedong so bagan mini yang kapul por bu try she spend time with God barata ka step kala dem ban dwai bani slok bu try bara baka syang ban dwai utrai ura eka kamera bahaneng kadwai ke slok karwai ke ro utrai bandalap dwai ka amen kapai ek baje kong Lord I'm late ka start ni kali kami sesurak kapli radio. Margam tahi marpli radio ong laga news. Baik World Center lapan kalam. Kapak ikakali kandang kadam kasih apa kali. Lord, thank you. Utau di ublay bolong ke Jakari jungi palobi. Bat kaya ke musnah hang ni kalong. Ublay jungi. Un pensistom, un aiga bainong ik tagi bamanro. You will see the punishment of the wicked. Nan puli rekat kemenyo pra. Hasenda jong me hajar kin kelon bat si po hajar kakti kaman jong me ne kan man hajan jong me. Tangda lagi hikmat men kimi ban menyui ga bainong jong ki baman. Amen. Ngasko banong ya kata ka jing sisya. Ublay un penita di kabainong jeng kita ki belong baman ki bela persya ya ke jing becengi na takadaw nga khat ane kapor ban pun inu khobor kaktian jo blay kong Hebrew khat ar kay bu khat ublay nga ba fi kan ma ta kan ga way kamal man ki jing ya ki stom ko ba kanu ki jing la ji percaya ki bahar kom kan ma ta kan ga way da ka ba khmi shau jisu no polong bu no panjanai ya ke jing nget ke jongi focus on God not on the world. Kami show blame biar pecah partai. Kini lagi jengkot kesam kena foi ke keren je kani. Bagi kami bet tang show blame. Bolong nompolong nu pejanai. Ya ke jenget ke tungi. Kadakot bakan du kong ngan penhun yu dak baslam karta bangan pen i hau ialah ke jing penem. Ublay uit pat janga ba di palok pidan haki pidan kali pidan hang nono pipet je ke channel. Pipet lembaki mobile jang pi kan ma ni kawai ublay udan hasenda jang pi bat ublay kwa banyak kan bat pi lembak ni kan khat yangi sapule ni ka sam kan phoi ba pi semi ublay ulong ka refuge ka ha pi bleng ko khu bleng yarap yangi tam ta ka borom jo try pendap ikhtien jo me hangi hakini gi basngap barok ko try pi weng begini shem me kin mat ya me but kin ply ka teng jo me teng Jesus Christ ngan dawai amen